Play pi baro, ipinang subhay pi jagayit kami, berkikubor baman kasi. Hagakhanriu tarik unai wieng Arhajar Arpo Kakasi Hills Autonomous District Council hagajinyalang bakirki klasyemya karai ban pha daka jingtho shabaro kibang bakimde ban pa ni kipanka na ki local dorbar shnong namar ka dorbar shnong kadonya ki local authority hagabayade ba ka district council bat kani kan bu ka jingma lada ki dorbar shnong ki lej ban apply ki pan card na ka income tax ki pan penban ban register kum ki society. Kaladon ka jingsdang jogi katu kat ni ki isu ki bala ban keta ya kerbor ka bangi don ba kata kalau bangalas yo snow badon ki dorbar snom ki ba operate ya ki bank account ki badon account hapo bank mentaman ke dorbar snom ki don account hapo bank ki bank ki pan ya ka pan ka ki pan ya ki pan ka kila sedang pan ka na ki balang la sedang pan na ki seng mentah kila sedang pan na ki dorbar snom but lada ki dorbar snom pat kilay ban apply ya kani ke pan ka na po income tax ka om ba hiday ban register kum ki society kari kan bu ka jingma ban ibu ka jingkeli balai indon kam pan ka yangi ki local authority ki dorbar snom hidai ki local authority ki jongi ki bala itu dekat constitution tena takada mila penkre ya kani ka notification na kaliang jongi ka SPIP committee pangin pha syabaro ki bang bakim day ban pan ya ki pan ka na ki local dorbar snom ki jongi namar ki don ki day ki local authority kat kum ki ak ki rule jom ki an ki badon bagi district council na takadaw kim day ban pan ya ki pan